Kasengnya thuk haka jela ka balatip kum ka The Ultimate Legend Bikers Association lane ka tulba ka badai kaseng ka bajule ki kamle isne lane ai jingrap shaki longyeng ki baduk ki barangli ki bashem jingjinjar bat ka bajule ru ki kam ban wanra ya ka imlang ka salang ka babha ha ka jela hi brok away kumban shupen kan mau dang hakini ki khendiat sngi kate ka seng lengba ka tulba Eastern Ribhoi Unit kaladap ban ai jingrap shakaway ka longyeng ka baduk ka bakerdu ka bahakasnong umroy nonglum dong mauyong da ka ba penshna da ka yeng paka ka badai ka longyeng jong uba jeven makri menta ka sinpat kate ka seng lengba ka tulba so rengkham unit kalalet ban kener biang yala ki kiti ai jingiram shakaway pat ka longyeng ka baduk ka barangli ka bahakasnong so rengkham neng ka badai ka longyeng jong uba stowel khar umnoy bat jong ka kong birolin nongbri kaba kate ka longyeng kalayo da ka yeng ka bapaka bat ka ba itenan ka bala no senyang bat penshna da ki nongyalam bat ki khot jong ka tulba so rengkham unit Habayo banyakran bat kite ki arngut ki syukurim harengkat da ka jingjau umat ki layathu ba menta lakumba khat arsnem aa kila susong bat sa shitom harengkat bat kin riungut ki khun hai yeng red ibaret bat ibalajot ibalapra ka bakin hab ban mat i ka jingshit jong ka sngi ka jingsha rongno ka tunom yeng ha ka leer ka jingsha penji hauslam bat kiwi ki jingwan lingshop na ka bor maryang hai kite ki khat arsnem lenter ki baladab Henry ka long pat ka jingkurku ka bakraw ya kate ka longyeng hadin banakaliang ka seng tulba sorang kham unit kala penshna da kate ka yeng ka bapaka hakaba nangne shakman kin light no ni kite ki jing e baro kiba ki jusham baro shikata habai dei baka yeng sa ka jongki Hakaway pat ka benta ka basngosi ka banakaliang ukpa jong kate ka longyeng longsem ulapan pau ka long ba ukhon shenrang ningkong bar ka khon kan thei ka baar kila hap ban pep no ya ka jingpule ka jongki namar ka jingban ka jingduk ka jingkurdu ka ba kite ki arngut ki khon kila hap ban lej bala na ka benta banyarap ban pendap penbed hayeng hasem namar ba ukpa jongki udei ubadon ni ka jingpang hakamet ka jongu Katkum ka jingyathu jong presiden jong ka seng uba kershan lang nongbri uloong ka bala pelong ya ka seng banyarap ya kate ka longyeng ka dei hadin ba kilai i ba ka yeng ka ba kisa ka long ka bala jot lapra hadu kata bat ka bala i sangson kumta na kaliang ka seng kala shim ya karai ban penshna da ka yeng ka bapaka hakaba kilala ban shnai ka te ka yeng da ka ba kila trehi bat harangkat da ka bala penlut pensep hi dalade bat da ka jingsno ktilang ru jong ki katu katne ki riu shimen ban yarap hakaliang ka no senyang bat hakaliang ka bormen Ya kate ka yeng layo ban ple bat IT no sya kate ka longyeng haka arpau ar tarik uno pra ar hajar arpuwe da ka jing pen kentang lengbar ka jing dwai jing kurhu bat pen kentang ya kate ka yeng haka balaya don lang ki bahayeng ki bahasem ki nongyelam ka seng tulba central body ki nongyelam ka seng tulba Eastern Ribhoi Unit ka bala mi khmat do presiden uba Samuel Kurba bat ki khot jongka Habasaki ya kate ka yeng layu i bakalong ka ba itenat bat ka ba paka hakaba nakaliang ka seng kalapan biang lut ki jingdon kam hakate ka yeng ki bakanthop nadu ki jingthia ki shuki ki mi ki tiershat tierbam bat ki we ki babun ki bakum kalong yeng ka don kam Uswata me sabe ne ke no po ka yesu no ka yesu Ya, sakit asyik. Natap gaya sini sakit sih. Kan. Lagi imbal ke parah kerja ibu kan. Kelasan kan. Kelaya sedang mereka. Lagi menjual shoot. Last time lepas baik pelak siap sih. Lepas tak puri lah kalan no. Lepas pun lepas. Dia masuk. Susah gaji. Ayo ni mau beli. Macam beli koi. Kecing dok ni jangan beli. Matang gaji orang yo. Ayo beli lah kah. Malah ketua gini keseng. Terbaru kita pun senagat. Ayo datang ceng.
Aku rumuswa long i sa i syong apo kanay caka isnar kayang daki si kaya hadin atap si asyam rika ala akliam sangat natakin kiri na nang nay sa antihan yang siam natana kuwi pos kuwi pat nang jo so kay kum kini siang jangka turba i angi sang don takayeng masong andai kiwan jarap ban yo ban pesna ya kanai kayeng sungi Kumpakan nungut ki khon pidan. te kikun ya don si rongut sau serang ar kati te lo kita kan nga kung pa nga don te kecil terang banbu ya syukur banyo kita kejin nang start nang wa le kum no ngam don kalat nomor ba nga akur haknik sni nga don pedang kecipang kecing stombun mencu sacu nang kita kecing tre cing kita cengaro ngan sir ba nga subelas ni galong ka bainong ro ka bapo ta tengah melak tu berkesan syukur dengan siap kon tak kena don jengong ben ai tang kecing ai publikin ya ka turba nomor ba ka yarap ya kan ka yim sungi bang sinjo ban syong ban sa akan ni kecaka mat kunjung mas mau banai publik ya pesia kasihan tiba apa pesia lah ya ke lai pinjan lai sina kap kene lagi lai pinjam berkop karena nakaling tuyi ho ye dan mata kune kur nomore karena kating su kumian akan sim kaba pesia kong kasihan terba Kila na ila kita bakman, pitlo ira dalam kita bermensim, bah pincinai kan gaji, maka nekat kembali lanang ya ka jibang kali katai beralen nongri, kalau kebom donat pincinai gaji ho berasa tak isong angai isna tak ising, rai hadin untuk ski Lado liam terami nang nai la syong kemiang te pesia pinang tak sim coketin bat ngila slam lak wa ban snai ni gayeng ngila ya pet nang nang tai bahawa ajar kat khandai ngila dong jing tu ban snai ni gayeng ngila wan ya kemi ngila wan survey diki para members ni ban pet ni kolong yeng namar ngha ban survey so sipun ki long yeng ki badon kam ni jing arab bat hadin bangadap survey i bakani gayeng kala don kam ban yo ka jing arab ban snai gayeng amar kumba ngitep bo pa jing gayeng bo system bet bapang abun bon snam but kidan rimot ki khun tela janjare ki ban snai kini ki yeng but ka jing thumu ko jing ha ar khandai kam sim la urlong kala wan no kini ka lockdown but bon nangi ki dei tang ki basue belas ngi hang ni tingi la sange sipor but hakawi ka meeting ngila don ta ka jing mesim jing sa nut balai bangem la ban pendep ki yeng but ngila yarai ta kawi ka jing mut badak long kumnu ngan pen snai kini ki yeng but hadin kata ngila wan ya kendu beng ni tra ju ka yeng ang ngidan jing thumu ban snai kini ki yeng kila dap da kajing keman ka bakra bangidan ko tajing temu bat kumban syut hu ipia bangi snai kene ki yeng ka bak kafan ka bangidan nakaseng kajing ka dei riu hajar tengkang ngidan ban snai kene yeng bangi ong bet lakum no kum nur ngan trai borba ben nangihi ngan sei bet ben siam hadu ban ngan pendap bi kene ki yeng bat hadin kata ngilas jang ban snai kene ki yeng hau banai oktober arsan tadi ngi sedang ban pendap ban sedang ban snai kene ki yeng lewan trai kene ki yeng bat kajing trai kajing ka basita yo
Habangi la yoi bangi bu deng bagi WhatsApp status jengki member baru bangi la sedang menteri kini kejing. Bat ngi la kerpat neki babu neki para senong para thau pik parlok para jor wala rapi kwa bangi snok tilang man pen urlong ini kathong. Pila bangi snok tilang bat ngi. Bat ngi dap da kejing man ka bakrau bau blei sim la eno ik jeng temu ka babha ka jongi. Nakapor udadon kat bakaseng ka jongi. Bat ki babu ni hiru ngan ong ipi hadin shita yo kumbanya thu ipi. Kilabun ki bafun yang kilabun bafun ya treasurer kilabun bafun ki member yang ni kwa ban snok tilang bat pi bat pin urlong ya tu yang nama kilatip bakat kajinglong juga ni kaying kilong pila jit jika badai ya bat ni dan kam ban snok tilang bat pi tingong kita kabas mensing ba bakelut pila ban snok tilang bat ni bat ngong ipi nengkong i kum mengemla syu hendrai ngong ipi bau blame sim la ino yang ni bat sita yang wan syu thu ipi ni layo ban lum ki donation ki ba ai na ki parlok ki ba ada ba sengulam nriu phojar tengka na in riu hajar tengka ngela yo nriu phojar tengka bat kata kala ai men si mingi ke basit rehem ba bat nang ta chu kidan cipun ki parasnang ki blaong ngan ai di kitiar ru ngasngu ikum kita ki beri ki beladan kajing sengulam ki babun kene ke yeng kolong kat ni kam dai tang mangi bangila dai ka dai kajing don kat jong ki babun ki belai snok ti kat ni phi ni ke yeng habangi ngi pet kene ke yeng mangabi treasurer bat baru ki member ngi teng ki snok menjauh mat diladi ngisung melung ke mensim namang yong habang ipet ang sedang ngimla ban mudur bangila ban pendap ka dikene kayeng ni kumbang ong ipi bau blame sim la ino yangi bat kumni pila i mentangi lala ban pen urlong kene yeng bat shen ngan IT no kene kayeng menta ka singi kitra jeng ne kayeng ki badai hok ban yo kene bat ngamla ru klem da aingu ye iwe pe iwe ki parasnong para thau ki parlok ki para jor ki riu simet ki balai sim bentalang ban snok ti ban pen urlong ini jeng temu jaka seng jongi bat kene kam dai kabakut kadai tang kajing sedang kajing temu ko jongi ka sentul bahi nang nek sorang minute kadai ngiran san kentat hang ni man lak kentat ngin pensna ka we ki yeng man lau senam dan angot kinupay laya thu hak tinupay uway ba kamstad uway pat mamdon kaway kayem kayay neskem kaway kagilando kamlaban yang haki om sao lelang hari basyo kayem bakum no pente yanga ong upray yin badap da kajing su plasen syada jinduan blay bakrabor hak deng jongi hang ni benta tuan ya kani kayik tu pen kentang